yara utrai. Say sen pat nga ai ngu ublay bol ai ka negalat ya ka ban ya beteng biang ya ka jing hikai ka tin ka jong ublay na pedeng subhai pi we check ne program ha ne ka janmit pangada ai khublay ye pi baro ki bas ngap ki bas skor ka ne ka khubor ha ka kateng bething tam ka jong utrai jisu ha ka ne ka klimat ngnya beteng biang ya ka jing hikai ki baila dab ha ka ne ka session ki bala dab shapang ka JINGIAID LYNTI ki jong ki KHUN Israel nari Egypt Syariah kanan. Hagani ka klimat nginya poino syakaway ka banta ban beteng ya ka bangila hikai menhin. Kani ka banta hagani ka klimat kalong syapang kamana na beneng. Naka kitab Exodus kalmang ka bakhan riu na dukat khot ka banang kong terter hadu ka ba pra. Nang tangila ban beteng terteg ni git khot baro rengan Syiem tangi ki banta badan kambe kumang laong namar bakalong ka subject ka bajrong hadu kata-kata an Syiem tang ki point tingnya syafrang banta da ka bangine ya ngene pej ka JINGIAID LYNTI jong ki KHUN Israel hadin bakilami no namara kanai ko ka baktang kila poi hak reclausin hak ka badon habdeng jong ka ilim bat ka Sinai hang nei ki KHUN Israel kilamat ya ka wei ka JINGIAID ka bakra ba kata kalong baka jingbam ka baki kira nari Egypt kamdan syu kala lut ban ka jing tangan kala wanlap yaki ban hakan ne ka por kila sngo kulmar jingmut kila sngo khuslai upai ba babun umdan jingbam syu bat kum ta lo ang bagi KHUN Israel ki sedang ya ka ban lenyar kila sedang ya ka ban knyum ya Moses badi yu Aaron namar bakim dan syu kanu ke jingbam bakin bam kita kan mau hakan ka por ya kita ki khiudo hari Egypt bagi jaman bam poho ya kita ki dokha ya kita ki jhur ya kita ki sokhya ya ke jingbam ki ba bang ka baki yo hapo ri Egypt ndre bagi point ni ka riklau kimdan ai issue ban bam bat kom ta kila khnyum yu Moses badi yu Aaron handre kaktin juble ko ong bakata ka khnyum ka jongki yakini ki nong yalam kala posh kishkor ki jong utrai bat utrai ula ong ngali sngo yakijing khnyum ka jong ki KHUN Israel hakal lenong ka bakhat riu jikan Exodus ka khot ka bakhatar kaktin ka jong ublay ka yatho ikata bang ong ngali sngo yakijing khnyum jong ki KHUN Israel ngin pule khendiat na kat khot kabasau utrai ti ulo ong ho Moses hakmi ngan panhap yu khpu hapina beneng bat upat ba unmi no banlum ka babiang shisngi bangan yo tanju yaki lakin ya haki hukum jangan em ti hakasngi ka bahri kun ya penkre ya ka bakin walam hapo ying kataru kan long arsya ya ka bagulum hala kasngi ti Moses sulai ko hukum ba kin lom ya kata ka mana ba utrai unga the na beneng ya kata ka jingbam ngan manhap na beneng bat bagi KHUN Israel kin lom hanrei kan ka mana ka ba ublay ai ka donru bat ka condition ka ba ulabu bat kata kalong ka beneng kong kalong ba kin lom shi omer we ubriu ban biang ban bam shisngi katkum ka jingdon kam ka jongki nang ta badeh ka sngi ka ban riu ong de ban lum arsya tangmod bakide ban lum ar omer hak ka sngi hashwa jong ka sngi sabatan namar bakim de ban mi shabar hak ka sngi sabatan ban lum ya ka mana nang ta sa ka we ka hukum kalong ba amdai ban ya ka mana hadu menstep mde ban i hadu menstep kidi ban biang ban bam shisngi ban kawe kalong ka jingkwa ka jomble kalong ban tenjo ya ki KHUN Israel lakin yaj ne em katkum kini ki kendon ka ba ublay ula ai langba jong Moses hanringi phan ka tien jomble ngayo i bagi KHUN Israel kim shima kongo ya kata ndai ke e kilale ha ka hakasngi sabaton ya ka banlom ya ka mana ndrende kilami shabar
Dagila liman wahat ya mana handai mshimla dan mana setia syabar ha kasngi ha kastep jong kasngi sabaton kaba ar kila pen khain galong kitu ki makham lalot kilom khambon bat kila pentam hadu mestep ya kaba umosa sulong bam de ban pentam lekin bam lot ikai bakila lom sisi ban bang ban bam ban ha bakala tam laong bahaba mestep kila pait ban bam ya ka kamlong shu baladon kiksan haka kanai kalong ka ka ba ki khun isel kille tingi I kumnu bo oblei ula yalami ki khun isel ula sai ki ula le ki kamba ndai ha kanai ka klip mat ro wat ula ai ya kata kamana ndai penman kim shun labot kat kum ka jingalam ka jong oblei kat kum ka kendon ka oblei ai kim shim la kongo ndai ki ya le persha ya ka hukum ka jong oblei ngi bagi khun isel Kertien jublay ko ang haki bentang ke basyadian ong ba ublay ula ay ka mana sa post nem bakin bam ha kane kari cloud di kumju iya ka jingim bakan jamsim ka jongi ublay ubsayingi ukurku kerhayingi ha ka mensim ban ha ka men ha ka jingit lenti jongi kum ki khun ki jong ublay ndri ke ka ublay kwa iya ka jim ka jongi kalong bangin ko ngo kat kum ki an ki jong utrai ka ka ne ka mana kamana ka day kata ka jingbam bakan jamasim ka kchin ka jong ublay ka day ka jingbam ka bakan jamasim ka jongi bat ka kchin jublay ko ongro gospel yanes lang ka bahnriu ka khot life san san fupra san fupra ko ong ba ujisu ong bangalong ukpu jong ka jingim ujisu uday uta ukpu jong ka jingim bangi man lagasngi ha ka jingim bakan jamasim ka jongi une ubalong ka jingbam bat ulong ka jingim bam jukot ya ka jingim ka jongi ngi iba ka jinghi kai hani bangiyo kalong ba ublay ulong ublay uba kerku kerhai bat pendam ya ka jingdon kam ka jongi uday to Jehovah Jireh uba pendam ya ka jingdon kam jongi baro bat kada ka bangi kum ki khon ublay ngi de man le kalong bangin da ka jinget bagin shania ha ublay ngi bagi khon sel kim shim shania kila pentam ya kata ka jingbam hadu step nang ta kila lum ha ka step jeng ka singi sabatan ro kalong ka jingpan kenya ka hukum ka jong blay ndre ai kalong ka ji kai jangi bangi kum ki bangai ha ka testament ka batmai bangin long shisha ki ki khon ka jong oblay ki ba sngo tho iki an ka jong utnai ki ba ko ngo ha ki baro na ba oblay long blay ba pendam ya ka jingdan kam jongi baro bat ka wei ka bantang ka bangi de ban le kalong ka bangi dai ya ka ban sumar ya ki hukum ba ki an ki jong oblay da ka kitab bertemai kal nak ban riwat khon ka bakhat nyau ka ya tho yangi bangin sumar biang ya ki an ke jong utrai ha ka jingim ka jongi ka ba man la ka sngi nang ta pade ngi poi sa shikawai pat ka benta hadin kanik kilas ya lenti ki khon Israel kilam ya lenti na kanik reclausen bat kila shong dara harefidem nda kila mi nda kane kari klausen long bakila ya lenti bat kila poi harefidem bat kila shong thaj hangne harefidem kila chna biang yi ki yeng dara hangne bakin shong thaj biang anri artli ki jinge ki yakendo ha kane kapor ha bagi poi hene ka jaka ka benengkong kalong kila mat biang ya ka jingbom don ha kane ka jaka bar ka baar kalong ba kila ya kendo ya ka thma ha ka baki amalek kila wan ban yale thma ya ki khun Israel tukini phaji ka banta ka benengkong nda kila poi hene ka jaka ha ka Exodus kalong ka bakhan nyaw khot benengkong hado ka bak nyaw ka ya tho bong ba kipta kipat ba kipat lang ki khun Israel baro klia mi negeri klausin halaki jinglet ka bakum ka hukum utrai bakla shongdara harifidem hanri amshimla don bandi upat ba amal kata kipat ba kila knyum ayu Moses kidi ongru tu ay yingi bangindi baru Moses ula ong haki baleif ya knyum yanga baleif hitanju yu utrai Moses hakni ka kalimat ula sngo janjar kini kim song to shapang kata ka bor ka jong blay kim kan mau rum ya kata ka bakum blay la pelaj ki naga ne dreu besau la pelaj us imparo nang ta pade ublay ula ai ki ka mana ha baki than ru nang ta ula pen tiang ya ko mara ndre kim kan mau rum
ka jingim jungki ke shuknyum bai tang shiduna ke umosas hangne ulong balai phi knyum yanga balai phi tanju yu utrai ka jingknyum ke jungki khun Israel kamlong ka pensngo bahai ublai lada ki khun sa ki knyum yu Moses ublai sngo tanat namar Omdai Moses ubal yalam yaki, ndai ublay ba yalam yaki. Nagtakadaw ukwa ya kabagi khun Israel kinang ban pet siya ublay, man pet siya ubriw. Bat ngi ba kajing knyum ka jungki kalalong kabakraw bat ublay ru ula sngo si buli sngo ya kane kajing yam ka jungki. Kawai kajing long ka jungki khun Israel kalong ba. Hakajaka bikit pa siya ublay. Hapdeng ki jing jar ki jing ke jungki ndai panban kila knyum ya Moses handreng i kata ka jing ke jung ublai ya ki jing le ha ka jung blai ba ka jing kar khu ka jung ublai wala ki knyum makanaro ublai usngosan ai yaki baru sa yaki na ba ulang faithful ya ka jing ka jungki bat ke ka bo blai ukran uong ya Moses ba Wanniang ba Syiem ya udingdo ong Bon Syiem yu dingdo jome halakakti hakat khot kebesan dah mul syo ya takawa to lejro kat khot ke banreu ko hakmi ngan yang hakmat jome hangta lor Mawiong ha horeb bat men syo yu to Mawiong tiko ke samino na boto pajba unyo di Moses lale kumta hakmat kita men mesan jong ki Israel blay uyo ilpa hasya bekit kon sekin panro ulele ilpa Bahkan ika cakap dan utip an penab tinri namar baki long ki breu ki bam bambu yu ublay hakmat lani kim shani ha ublay ni ki shani tang ha Moses nak takadaw kalami ka jingknyum ka ka bajah ka ne ka jaka haba ublay ula wanra ka ne ka ka bajah ka khot ka banyaw ko angkum no te ula khot ka kerteng jo ka jaka masa ban meriba namar ka jing ya pen ki khun Israel ban namar bakal tenju yu utrai da ka baong utrai udan pedeng jungi ni Habala penmi ya ko na uni Mawiong da ka ba Moses ula syo yu to Mawiong ko kalami Henry kani ka jingle kamshim la pensngo bhayu ublay kani ka jing knyum gi khon sa kamshim pensngo bhayu ublay wat habakala kalami tin jublay ko bala khot kerteng ya kata ka jaka kamasa kamud ayu hakaktin krik masa MASSAH masa kamut temptation mut pensyaya ublay kane ka jaka lakhot keteng thamaya ka masa kamut bagi khun Israel kila pensyaya ublay bat kila tenju ya ublay Jehova berkabar ka keteng kalong meriba kamut ayu meriba hakaktin krik kiong meriba kabamut ka jingyele persya kani ka jingyele persya ikikun Israel ka wanra ya ka kerteng ka ba thamai ban ai kerteng ya kata ka ya kata ka jaka loong kata ka masa bat ka meriba ka ba penkan mau bagi kun Israel kila knyum persya yu utrai kila persya barkum juru kila tenju ya ublay langba jugani ka jingja yu ki kun Israel ka ki jing hikai ke bangingi yo kalong ba ha ka jingya LYNTI jungi kum ki khon jung bleh ka New Testament kum kita ki bangai ladangi kandu ya ke jing terkhang ladangi kandu ya ke jing than to nginam khnyum kum ki khon Israel ha bangi kandu ya ke jing sliang lese ke jing terkhang baganya mesim ya kandu akhnya LYNTI kum kita ki pilgrim ha ka ne ka perthai tunginyo ke jing hikai banginam khnyum ya ke no yalam ki jongi Henry ngin pagi khmat chu utrai barong trai melong ublay jungi pendap ngin dong shadong kumba meju pendap trai yangi ai hangi yaki barok ka bangi gidan kam bat ublay unsyam ngobha ro ya ka jim ka jungi naba ujisu ka bukran gospel yu anes nang basau khat khasau bagalanong ka ba Henry kat khot ka life husan ba ujisu ong kita kibasliang kinwan syanga Basliang kinwan syanga habangi ngisliang nginam pet shano nginam let shano nginam pet shano ring pet show Jesus Christ ubalong ka wa ba
bakasoi hakajem gajungi bengi pashu kabamot ba mauhi un ahingi ya kata ka ka jingim kabanam rengat no kajem gajungi habu ya kren bakan ka kentai no samaria u ay kata ka ka jingim on kabanam rengat no lano ru kata ka dai ka jingim ka jungi kabangi ya lanti man lagasngi ngin pashu ultra jisu ubolong ko pale wem bakasoi shiki bam jukot Bat kaway kalong kajihi ka bangingim day ya kabangin limit ya ublay daningin buopot amar ublay bengi shikri ulong ublay uba mdon pot ndray ulong ublay uba la baro ban ay ya kata kijingdon kam kajangi habangin lenyar ho ulong uba kloy ban ay bat ulong ublay ba pendam ya kijing kerdu jangi baro nang ta pading ini phai ka banta ka ba ar ha ka ba ka e ka bala ja ha ka ne ka riklau refidim bat kata kalong ka jing manyelet ma jong ki amalek ya ki khun Israel kat bakidang syong darah kane ka jakalong bagi amalek kilwan ban hertma na kane ka kitab Exodus si kalong ka bakhanyo kat khot ka ba prater hadu ka ba khatnriu ka ya thoch pang ka jwan hertma ki amalek ki e kine ki amalek kede kita ke bahir pateng na u iso ude men jeng u Jacob lami ke jaj benriu Israel handrei na u iso la i balami ya ke jaj benriu Amalek kini ke jaj benriu Amalek ki bajil itma borbor ya ki khun Israel wat la kine ke Amalek kide ke bahir pateng na men jong u Jacob Udew iso ndai penban ki jole ben hirtma barabor ya ki khun Israel. Tinginya phai mentan ka chien ka jongblei ka e ka ba u Moses ule hak ba kum ka ni ka por. Tiu Moses ul ong ha u Joshua to jit hangi ki rangba patamino banyale thma ki Amalek la shangan yeng hakli utolum u dingdu jongblei ha ka ti jonga. Ong yu Joshua ban jit ye ki rangba bat ban mino banyalet ma ya ki Amalek u Joshua ulong urang ba sipai bat u jit ye kita ki kenhun sipai ke chung banyalet persya ya kini ki Amalek ndai ke e ke bo Moses ule wong la shai ngan yang hakli uta ulum ba u dingdu chung ublei ha kakti jonga ngan yang halor ulum rengkat ba u dingdu chung ublei ha kakti jonga Berkei ke bajalong ka tin jumlay ko ang ba te kadbang Moses ula dangra siya drong yilaki ki la ki Israel te habula penhiya yilaki ki la ki Amalek u Moses kat bulang yang halau tolum u Joshua ni lit mahan tiatem long bura ki jeng u siya drong kat ba u Moses udang ra ki long kila job ki Israel ki Amalek hanrei haba u Moses ula penhiya laki ki siya po ula taj long baki Amalek kila job ya ki Israel berkei ke bejang ni ke sngotenat hutakan ke jingit ho kena kalong ba u aran bat uhur kila lej butlang ya u Moses shadrong jong uta ulum ban habak kiti ke jong u Moses kila sakrai loong bagila Syiem yu mau bagila bo hab hajan jong u Moses bat ulasong lo ta umau bat mendai tangkat ta loong bo aran bat uhur kila bat ikiti ke jong Moses shadrong ban ra kila yarap ban bat ikiti jong Moses ban ra ba shadrong ban loong ba haba kila Christian ikiti Moses ban artli ki Israel kila job ba kila penduk khoj ya ki Amalek kila job chewi ki Amalek da ka white lam ban ngi iya ka e ka ba ublei Ukraine shaphang jogini ki Amalek ngina phai na ka khot ka khat sa te utrai lo ong ru ha Moses to tho e ka kitab ban long ka jingpan kan mau but ya thuru ha Joshua na mangan pendam no khoj ka jingkan mau ki Amalek na po ka beneng but Moses ulate ka dewan ba ula khot ya ka kerteng jong ka Jehovah nisi na ba ula ong na ba utrai lo smai utrai unyo ka bele smai ki Amalek pateng la pateng tho ya ka jingkan mau burikon but ya tho ha Joshua na Joshua dan hati welet ma ublei Ukraine yung Moses salolo Berang bu ia ke jingkan mau ya tho yu Joshua yang ba utrai un penjat pen yalet thamai ki Amalek pateng la pateng bat lo khot kerteng ya ta ka jaka ka Jehovah nisi
namar utrai wilet tma nakabanta jong KHUN Israel. Tu kanya phai manta shaka ek bakan jamasim ha ka jingdei bat ngi ha kini kipor. Ka jinghi kai ka bakra bang yo nang ne kalong. Ba kum kin nong yelam. Ini bandan berbor hakli jong ulum ha ka bakan jamasim rengkat bu udingdo ka bakren ya ka authority ya ka ikhtiar. Ba kum kin nong yelam. Ha bagi dan berbor hak auto ulum bakan jaman sim lani hak jingsan ke jing rangba bakan jaman sim kabalang kan job dak basuk ikitma ke bakan jaman sim ke baki bangai kia kendo ke bakabalang kia kendo ha bakin nong yalam jeng kabalang kilong bakan jaman sim ke badap dak ikhtiar ke badap dak jing penslek ke badap dak bok ke badap dak bor kabalang kan ya dak jing job sya ka jing job bar ka baar ke jing hikai bengi yo kalong ba kumbau aron beruhur kila Christian dikiti ke Moses ban ra syadrong hadu ban job tiao ya kan katma persya iki amalek kadairu ya ki bengai hakini kisngi ya ka bakin Christian ya kiti ju kin nong yalam ban Christian haki jingduai ban Christian haki benta baro kenang makin nong yalam kila banyak syafrang klem jing bukho lani klem jing du jing kermen but habuan kanu ke jing kin nong yalam kila ban job dak basuk ya te jing namar baki yang na ke benta la ke jong kibriu namta kibriu ke jong ublai timantang ya poino sya ka weipat ka jaka namar ki KHUN Israel kim shimla shongsa hajo nei ki move la nei ki kenria na ka wei ka jaka ha ka wei pat ngine phai manta sa ka wei pat ka jaka bat kata ngine phai na ka kitab Exodus kang ka bakhat khandai ngan puli na ka khot ka banang kong bat ka baat ha ubnai ubalai na KHUN Israel kali mino na kari Egypt ha ka ta ka ju ka si kali 1 point shikri cloud Sinai namar kali let me know na refidim bat kliwan poy syakri klau Sinai bagli syong dararu hakata kri klau ti hangta ki Israel kli syong dara mar persya ya uta ulum habakila mino na refidim hadin kebilet ma baki amalek KHUN Israel kila mino nangta bat kila poy ha kri klau Sinai bat kila syadara mar persya ya ulum Lakwa ban pen kan mau hagan ka kalimat. Baka jaka ka bakipoy hagani hakri cloud Sinai. KHUN Israel kishong slamba hadu kuma sisnem kanti kidon hagani ka jaka. Bat kani ka jaka kadai kata ka jaka ka badon ya ka jingja ke bapla hadu kata-kata. Kidon kita ki important events, ki great events ka bakija hagani ka riklau Sinai. Makidan hadu shisnem shibon ki jingja kilajia. Tengini phai na mantang ini shim tengi pon nang ban nam slam. Kabanang kong habangi phai shikat khot kabalai ong bat Moses laliki shu ublai te utrai lo khot yu no to ulum uda ong kum ne men ong hakiying u Jacob bat men yathu KHUN Israel. To nganang pulilot amar kabun nganang pulilot ublay ulakren ya Moses na ulum amar kini siyang mar persya ulum undi Moses lekiu syu ublay utray ulakren ya na uta ulum tingitip hakan ha ulum Sinai lakhot ya ulum Sinai ulum jong ublay nang ta lakhot ru ulum Horeb lai teliki kerteng kidan ulum Sinai, ulum Horeb, bat ulum ublay. Tikidan git khot Bible hangnai ki banganam la ban pulay ki namar kanshim ya kapor kabajalan. Ti day haba u Moses sudan haunu ulum Sinai. Ba ublay ulapan pau ya ki ki bathamai bat ki bapla. Nang tanya ni iru nakakchin ka jong ublay ba day ha ulum Sinai ba ublay uay ya kishipho hukum
yakini ki jingjater ka baki syong hagan ka jakabat ke balet chulum sinai ka ktin jumble ka thot na du ka kitab Exodus ka nong ka bakhat khandai ka khot banang kong ter ha du ka lenong ka ba life way ka khot ka bakhat pra kinni ki lenong ki babun bha bat ke jingjia ki babun ha kane ka benta tinamar baki bun ke jingjia nginamla e ka ban shimlut rengan sim tang kat du ka ni ki badan kam ya ka bangila ban shim kum kan nuksa bat ngin yet ho ik ba ja ki balong ki ba kham dan kam bat bakin long ro kan nuksa ya ga jim jungi ki bangai lang ba ju ki ne ki sngi bat ki por ki ba menta kum mal amenta ba ublei lo a ya ki shipho hukum halor une ulum Amtang shifukum hanrei ula airu shibun ki wei pat ki jing hikala dengin pai ya kan ka banta ka banglakren ha kan ka klimat kadan hadu khat wei khat arlenong hadu khat arlenong kadan kini ki banta ka ba ki jing instruction ki an ki rule ka ba ki khun isel ki dai ya ka banle handa ki lapoi syakri kanan cibun ki rule boblei abagin paj kanika shanika tin jubleing ya ka ba kini ki santli ki kitab ko Moses utho kitab Genesis nang ta Exodus nang ta Leviticus nang ta kitab JINGIAID hadu Deuteronomy shami kini ki santli kini ki kitab ki ba Moses utho na kabanta ki KHUN Israel ya kabakin suman ya kini ki an ban ikini ki jinghikai lan ki hukum baro ke ba ublei ula ai haki pateng ban riu baro kat ba ki KHUN Israel kidang don ha kane ka perthei tengi kawai ke jingja ka ba plah hadu kata kalong ba haba ublei lo khad Moses ulum Sinai loong ba uta ulum Sinai loong ulatap da ulo bat ka jingker ho ka bakraw ha utaw lom Sinai bat ha shobo blay un khot yu Moses ha shobo blay un khot ki KHUN Israel ban yen saudong jong kane ka jaka ublay ukren ya ka ka ba upen pau ya kata ka mon ka jongu bat kata kalong ba ublay u khot yu Moses bat tha yu manong ya ki KHUN Israel to pen khoj yalade pen kentang yalade menta balashai bat lashisngi ha kasngi ka balai kenya Syiem bat nga ha ulum Sinai balai ko hukum ba ki KHUN Israel kembet bantur ha uta ulum na marlong ba utu ulum udap da kading ladu unu utur ha uta ulum unyap bat brew bat merat ublei ulai ko hukum ke bateng lani ko hukum kwas kama Moses ban saudong jong uta ulum mbit manu bantur hajan Namar bakat derkat ka bakraw ka jong oblay bat tobri batur hajan ula banyap ritang Moses ula ban kiu halor jong uta ulum ban kata kejing jal kata kejing derkat ka jong utrai haune ulum laong baki KHUN Israel ki kenyo kiyo sngo kiyo itul o kiyo sngo de kesor kejing sawa ki KHUN Israel ki kenyo bat ki yeng sajangai na uta ulum nang ta kakchin jumble ko ong ro ba Moses ula sa fusngi ba sa fumet ha ulum Sinai bat balai usa sa fusngi sa fumet kadaw kalong ba ublay u ai ho ya kita ki ya jinghikai baro bat ki shipho hukum ba ublay ula tho ha kita ki maulang keniam ha ki artli ki maulang keniam bat syakmat bat syadin bat Moses habalakut ki sangfusngi sangfumit long ba ulah hian uta ulum rengkat begitu ki malang keniap hakikti ke jomo baro artli tek ke jingja ka ba haba Moses dan hakani ka jaka syang daraj ki KHUN Israel ka ke balaja ka jingja ka ba ar kalong ba ngiyui ba aran ulashna ya ukhun masiksiar ki KHUN Israel kila snokelmar ngin pash ka lenong ka ba life ar ngin ya jomno ka lenong ka ba life ar ka lenong ka ba life ar
Nginya pule nakat khot ka banang kong hadu kabasaw. Te butom pailang uli ibo Moses utut banwan hian uta ulum. Utong pailang lia longlam hau aran bola ong hau to yang to thauble yangi banlet haswa jongi naba uni Moses uta ubriu kan balwalam atet yangi nakari Egypt ngimtip syuk la ja ayu yu. Teu aran ula ong haki to launo ik jingdang siar ki bakish kor ki tengah jong pi bat iki jong ki khun chanang jong pi bat iki jong ki khun kan thai jong pi bat to walam yaki hanga teu to pait lang ula walam ula ya launo ik ki jingdang siar ki bakish kor jong ki bat kle walam ho aron abola pedang ti ki na ki jong ki ula penlong do de ka atyar ula thau khun masi de ka syusan kili ong te une ulang ublay jong me Israel wala walam artet yame na kari Egypt kata ka ek bala ja haba Moses dan ha kane ka jaka aran bat uhor ya bala inok nang kom kita kilida kiban pet kiban bishar kiban sanshari kini ki khun Israel katba Moses wadu Joshua kilami ban lej syauto ulum Sinai ban pediang ya kita ki hukum berki an na ublay hanre ke ke balaja aron usulala basan syari pajba usulala ban convince ki banginai up to yai up hadu unda Moses unwan dan ka boys lani kata ka jingla bat uhur berangun kim usulala setia ya ka bakin ban pen I lani ban pen bori gini ki khun Israel banong up syuhan nawan Moses aron rukum ju habala penbor ya laong ba uru ula snap ula shashkori ka jingong ka jongki ban thao no ya uto blay thao banyalam yaki banyalam ki syari kanan kalong ka ka jingja ka basosik tang hadu kata babla thao ya undi masik sia laong baki khun Israel kila ay ka jingkanya bat kila mane ya uta ukun masik siat kila ay ka jing kanya ay ngo kila ay kita ka jing kanya hakmat jung undi umasik siat bat kila mane ya une umasik siat bat ublay ula ong ya Moses ulum Sinai ombak kita ki brew ki jome kila le ya ke ka crowd kila klat no yanga kila klat no igi kamba hanrei kila laptop persya yanga ublay ina ulum Sinai hanrei Moses ka iki balaja laong bo Moses ula kerpat ya ublay unmap ya ka pop ka jongki kani kalau nong ka balai fu arter ngenya yat Moses ula lenya rahmat jong utrai kutri tu map ya ka pop ka jongki ka donut kum unong yalam oba shisha ya ka ba ublay ula jit utpan map nakhamat jong ublay ya ka pop ka bagi kun Israel kile hatta helendat ka jong bomdan ka jong o bad hadian kata habalakut kita ki south house ngi long ba ublay ula pha no ya Moses rong tu lenyo yarno mami now ni lum Sinai bat ulara lagi artli kita ki maulong keniap ya ki bala tho ya ki shipo hukum bat ke ke baja loong bah bagi la poi sha janjo kata ka jaka syong dara Joshua uloong ka kata ka jing sawa ka kata ka jing risa ka bokom kata kala bandi katma hanrei Moses yong kata kam dei kathma ong kata ka dei ka jing risa ka jinglen nyar kam dei ka jirisa lemni kam long ka jinglen nyar ka khat pra ka ong hanrei ya ka jing sawa ke bayarwai bangayo sngo kan Moses wi sngo ke jing sawa ba ki khun ki yarwai namar ki yarwai ki shat ki mani ya uta ukun lang brod siar nang ta ke ek bajang ini phai ke khot ka khat khandai dala poi ha kan hajan dala poi ha ta ka jaka Moses uliyo ya ka bala jahang ta
Tong kala jati kat balawan hajan ka jaga syong dara ului iyo tau khun masi bat ya kata ka jingshat te ka jimitar Moses kala kibok bola bread not dak ite ki molong kniap naga kti jongo bo lempat yaki hatrai uta ulum habul poi hajan yi ikin ne ki breu laong ka tin jublek ong bakila lungkhoj kila lungkhoj hoi kila riam kila bet kila shat kila snobha kila khawai kila bam kila di handrai penban kila lengkhoj ongkak tien ka jang oblai kat khot ka ba arfusan ngin pule kaya tho ya ka jing lengkhoj jang ki khun Israel te bo Moses lui I ya utau pai ba bagi lengkhoj na bau aran ulala pan lengkhoj yaki ya ka ban penja borami ki pedeng ki Nongstoin jongki ki khun Israel kila lengkhoj ka jing keno kawan hau aran bau aran ula pen lengkhoj yaki bat kebelalong ka jing ja buram hakmat ki Nongstoin kani ki jing ja kala pen so sik thang yu ublai hadu kata-kata bat kakin juble ka yatho hakani ka khot ka balai fusan jangan ka jo kala nong loong te utrai ula penyap them yu uto pai ba ma bikle thau yu to khun masi ya bau aran ula thau bat apdang kat ne ki ngi phai ka jinglong ka jong Moses wat habalak I kat ne ki o Moses udang long hi unong yalam ubat dap da ka JINGIAID kat khot ka balai fuar ngine puliswa ndri mentala de min mab ya ka pop jongki te la da kumei to pendam no yanga nga kerpat yame na kata ka kitab jong me ya ka bamila tho ong mab iki khun Israel ko try la da mim mab yaki pendam no ika kerteng jonga na kata ka kitab ya ka bamila tho handri utrai ong no yo Moses jar boleh pop persya yanga ya uta kenyan pendam no na ka kitab jonga jar boleh pop persya yanga ya utangan pendam no na ka kitab jonga ong na marketa to khilaj ya lam no mami yunu pai ba syakata ka jakaya mangala ong hame ngi iya kata ka jingja ka bapen so sik thang yu Moses what happening ka kat ne ka jingja Moses udang long unong yelam ubadap ka jing so snai ya unu pai bang upai lang ubakra pai lang jong oblay udang ya sa ong la ka day bangangan yap no ro ka biang tama men pen min map ya gine ki breu map no igine nek ka ba habang phasha ka nek banta ublay haba ubishar ya ka jai ban reu barok ka wai ka jing penjat kanwan barok ki beri bidan hak ka jai ban reu ndekat kum menika kien ki jomble ngi iba uta ublay bomman uta unhab hak ka jing bishar penrem ka jong ublay unam bishar ka jai banu Israel barok mar om barok kile ya kata donro kibela ri kentang yelde donro kibela ri khoi kibela shementa hak ka baki kila le snobha bat ki mane ya une ukhun masiksiar kidon kibela le ya kata na kata kadau ublay ong ha Moses jar balel epo persya yanga ya uta kinyan pendam no na ka kitab jonga bat na marbo blay ula sngosi ya ganay ka jingle laong kibabon laong kilay yap kilay ublay utray la panyap tem yu to pai ba na marbo kilay thau ya utaw khun masi ublay la panyap tem ya utaw pai ba bon kilay yap hadin jong kanay ka jingja kibun kilay yap na marbo blay ba ublay umsyom snobha ya kata ka jing mane blay thau nang tapade sakaway ka jingjangi I ba ublay umsyum kut no tangkat ni kamsyum kut no tangkat ni ka ka ba ule henry ukan mau ya kata ka jutang ukan mau itu ki art liki malung knep ya ka ba Moses ulal tau hatraj untuk ulu Moses umdan syu itu ki ktin umdan syu itu ki an umdan syu itu ki hukum naman ula lempat no hatrai jong uta ulum namar ba ublay ungkwa baga nagajay banriukan jatyaw re ukwa balakum no kumnuro kin syakri yu
kin mani yu kin nyaj ki anje jong but ublay la hukum yu Moses ya kaban shnia laban ban sta biang ya ki artli ki malang kniam in page kan ka kitab Exodus ju ka ju ka kitab kalau nang ka life usau ngene pulin ka chin ka jong blay ko ongkom ne tiu try ul ong Moses to min sta artli ki malang kniam kum kita ki banangkong bangan sa tho halo kini ki malang kniam ya kita ki tin ki baladon ha kita ki malang kniam ki banangkong ya ki ba melapan pat ublay sisien ongan ai biang ye kini ki chipa hukum ikini ki an ki baula ai ek ba Moses ulalan thau ka jimbitar berible ke jong Moses kala penlong ye bon thau ye kini ki artli ki malang kniap ka jing so sik thang ka bakra ka jong Henry Moses ublem shila thau ye kini ka jingle ka jong Moses Henry ula khatpat ye Moses sijin ya ka ban 1 kil sholum sinai ban iPad ya kiti ula ai ha ka menengkong bat kat khot ka ba ar kong to khrete hamar ka ba min step at 1 kiu dang step shulum sinai but one hanga hangta ha clear uta ulum but what I ba uno ubriu ru unon kiu rangkat bat me lemni wat sha ban yu I uno ubriu halo uta ulum ti nam sha ban dan mano sai sen pat ubriu khot ye Moses sha ulum sinai bat kat khot ka ba pra ko ka ba san ko ong ba but utrai lawan hiar hu lo bot la yang hajan jong hangta bot la penmenai ka kerteng utrai te utrai la la hashwa jong bot la penmena utrai ublay ubi isne penmenai la de upen sngo ho Moses ya kata ka jing krau ka jong ya ka JINGIAID ka jong ka ba mayan ya ki KHUN Israel kat khot ka ba nyaw ko ong ubabat ka jing isne ki hajar ubamab ya ka jing palat bat ka jing rengkang bat ka pop bat ampen kesan dalile ya ubaman kata ka jinglong ka jong bo open benah Moses hu sngo bola tho e kan ha ka kitab ka jingkan mau bang ye ban pule menta ti ublay open pau ya kata ka JINGIAID ka bashana ka jong da ka ba upha ban shna si sen pat ya kan ki artli ki mau lang kanyam nang tangin phai ko ka khot ba kata kalong ngin phash ka khot ka ba shipho ka pentmai ya ka jutang ulo ong te hakmi nga thau ya ka jutang hakmat upai lang jongi baro ngan le ya ka jingkla kat ke bam shalale ha ka perthai baro lemni ha ka no ga jai benriu bat utau pai ba baro ro ha pedeng ki badon kinyu iya ka kam utrai namar kata ya ka bangan le yame ka long ka ba shirkai ken ublay ong ka thau ya kata ka jutang ka bathamai wala pedeng kat ni ka jingle ki KHUN Israel ni namar bedang don bon kita ki bayat bet dang don bon kita ki ba shifting i utrai ki bayat ki an ka jong utrai ki ba khongo yo bat nama ula e ki ka jaj benriu ka bakerpang ong ba amdan shu ha ka ka jaj benriu bat utau pai ba baro pedeng ki ba medan kinyu iya ka kam utrai ban le ki ba kra ba ki ba pala uthau ka jutang bat Moses bat ki KHUN Israel nang ta pading ini I bah kasin ka ba ar kani ka ken ka chomblay ka khot ka ba arfu frag ya tho ba habala kiu shu nu lum sinai sa shisin pat Moses ula shong sau pusngi ba sau famit kum ha ka ba menang kong barsh kata banga pusli kin ka chomblay ngampat la puli benia ngam da sngo tho hadukat no ngam da tip benia haduk ya kata ka jing ai gini ki artli ki malang kanya andai ha banga string ngayo I ya kata ka ek ba kra ba mayan ka blay ule ha ka sin ka ba ar udang ai biang ya kini ki artli ki malang kanya bat ki wei ki hukum ki jong o bat Moses sa hisen bat ulai ban shong ha ulum sinai song pos ngi ba song pumit klem bam klem di ha une ulum sinai ha rengkat bat utrai ha ka jingdar rengkat ka jong utrai kan no ka basngo thiang kan no ka basngo it basapo si sokmen udan hangta unshala than long unshala bam unshala di rei udan bait ha ka jingdar rengkat ka jong utrai bat habalon hiana unu ulum ka ke baja ular ra ikini ki artli ki malang kanya bat habalon hiana unu ulum ka tin jublai ko ong baka khamat ka jo kala phalang ka khot ngimpuli ka khot ka balai pho
Tebo aron bagi KHUN Israel. Barok li iyo Moses hakmi kasni kmat jong ogal tengshan ber bagi shifting banwan hajan jong o. Habola hiar na ulum Sinai. Na kajindorong kat ka jong utray. Wat kasni kmat jong ol ong kala tengshan ber. Kajingdon ka jong ubriu ha kajindorong kat ka jong utray. Ka penkalador haduk bakasni kmat jong o ka tengshan ber. Kalong shisha ke ka basngot yang ban perkat hadu kata-kata. Bat kalong ro kata ka jingpen kan Mawiang bah bangidan ha jin kat ka jong utray ka jingim ka jongi ka kalador. Kat bangina pendudbuan kapor bat utray ka jingim jongi kanang Syiem ya utray. Amdan kanu ka khmat ka balak ban yo iya ublay. Lada ubriu yo iya ublay long ta ubriu unyap long. Henry Moses ulak ban yo iya ublay. Bat haba uhyano ne lom la maka khmat jong kasni khmat jong kal tengshan ber kat hadu bo aron bagi KHUN Israel kim not shu banwan hajan maki shifting haba ki ya kata ka buram ka jong utray ka ba shongsa ha Moses nang ta pade ka ka baja Moses haba ukran ne KHUN Israel uhaban bo ya kan ka wel uhaban bo ka jingka namar kimnot KHUN seban pet ya khmat Moses habu ya kran bagi KHUN Israel haban ka ka khmat ndai haba urong menyekran bad ublay pade uweng no ya katu ka cingka khmat ka jongo basa ka way ka banta ka bajaha une ulum Sinai kalong ba ublay u ay ki babon ba ki hukum bat kani kalong ka way ni ki hukum ngokwa ban pen kan mau ha kani ka klipmat bakata kalong Nakakitab Exodus lang kabaar fundugat khat kabanangkong ublay uhukom ya Moses banchna ya ka tabernacle ka jing kaba utray unsyong hangta utray unsyong hane ka tabernacle namarba dan temple kidang ya LYNTI hakri klaw ublay dan ja kasyong ublay lo hukom ya Moses banchna ya ka tabernacle kalenong ka ba arfunyaw kat khot ka banangkong kayatho bo blay ula hukom misnaru ya kaduan ban ay kijing kanya hakmat jong o bat ka balay kalenong ka balay funyaw kat khot ka banangkong kong ublay u ay ko hukom misna ya ka sanduk ka jutang lai teli ki ki ba dan kame ka ba ban lej ha ka ban syakri ya utray ban lej bat ay kijing kanya ay ngu khmat jong o kadon ka jaka ka ba kerpang kadon ka jaka ka ba kentang kumjo ya ka jing im jong abat jong pi habang ngingilat hakmat jong utray nginamla ban let hakmat jong blay klem da yo ka jaka ka ba kerpang ani klem da pen kentang bahai ladi habang ngirong shin kat ka jong utray ngi snotho ba kata ka jaka ka ba ngingilat berbor ya ka ban yeslok bat utray kadon kata ka tabernacle ka ba utray usyong hangta bat kadon ro kaduan ha ka bangin ay ya kata ka jing ay ngotang bat ya kata ka senduk ka jutang dingin nam ya puli beniha ikini ki namar kapor kam sya yangi bat sia puli hi haying ya gini ki bentna ki bangla ya tho ha kana ka klipmat bat ngini phai mata sa shikawai ka phang ka ka jing hi kai bangiyo na kane ka jingja bat na kane ka kapor ka bagi KHUN Israel kisyong ha kane ka riklaw Sinai bat ka jingja ha ulum Sinai kadon ka jingi ka bakraw ya ka jim ka jongi bat ngan bo ha kane ka portang lightly ki benta ngayu I baswa ba oblay un khot ya Moses banya kando ha ulum Sinai ula hukum ya ban pen kentang ya ki KHUN Israel baro ban sat igijan ke jongki bat bakim dairo ban lethia bat ki tengah jongki asno plah bang perkhat ya kane ban let ya kan du bat utrai ublay ong tupan kentang ya ki nang ta kina sat ru ikijan nang ta unu umday ban let sajan ka tengah jong ulang kalong ke ka mayan ba ka plah ba kibreu ki bala syong kurim kibala syong khasyang man kalong ka jing hikai ka bakraw
Baka di kandan kapor ka ba ngipan kantang ya la ka jong ka jingim. Kibadan laki yen kisam. Katanga utanga. Hakapor jaka jingpan kantang khoi. Ublay udawa. Banda pan kantang ya la dia bat om deiru ban lethia bat katanga la ne ban lech hajan jaka tanga. Kata ka jing hikai ka ba kraw ka ba ngikum ki bangai. Ni snow to hadu ka no ublay udawa ya ka jing kantang na ka jim ga jangi. Na to ong sat iki jan. Yaki amde ban lech hakmat jong ublay ki jan ki batngen. Habangi wan sya ka jing sanglang. Kamde yangi ya ka bangin pong ki jan ki bajabo ki jan ki basma ukong ki jan ki balitre ki jan ki balalej shiki langkha ki disai ka jangi na ki bala kamet ka bala smas ep kamet ka bala dap ka jabo jaban. Habangi wan hakmat jong utrai. Ka jing hikai ka ba kraw ngi kalong. Bangi idai ban pun khoj yala ka jong ka jingem. Namar bo ublay bangi syakri ulong ublay iba khoj. Ukhot yang iru syakata ka jingem ka ba khoj ba kantang. Ngi iba haswa ba ublay ule iki ba kraw. Ha ulom sinai ublay udawa ya ka jing pan kantang khoj. Ka jo ka jingem jong ba jong pi. Syua ba ublen pendan kam yangi. Syua ublen pen iki ba kraw ka jim ka jangi. Ukwa yangi kum ki bangay. Bangin pen ketang khoj ila ka jong ka jingim. But ngin ya phan ka sti shikin nong room. Ka eba ka tin jo ublay ka kren. Ka lenong ka ba khat ar. Ka sti shikin nong room ka lenong ka ba khat ar ka khot ka ba nang kong kom no. Na mar ka tanga karpat ifi ko para bangay. Nagita ka jing isin ay ka jong ublay. Ban ay tino iki met jong pi kum ka jing kanya ba im. Bakut bad pensngau bah ya ublay kabalongkan ka jing syakri bakan zaman Syiem jong pi ban ai tino ya ke met jongi kum ki jing kenya ba ka jing the living sacrifice ublay kwa ya kata ka jing kenya ba nang ta ka bakut nang ta ka pensngau bah ya ublay kabalongkan ka jing syakri bakan zaman Syiem jongi habang syakri utra ni syakri haka mensim bar ka shisha kata de ke jingkwa jong ublay na ba ublay ong men e utra ba ublay jome da ka donut jome barok da ka mensim jome barok da ka bor jome barok da ka jingmut jome barok kamot wholeheartedly barok ka jim ka jongi habang e utra habang syakri utra da ka jingim jongi barok far ka jingi kai ka ba ar ka bangiyo ne ka long ba ha ka jing bomdan jong Moses sa phusngi sa phumet ba udon ha ulum sinai bane syam bat ublay khot yu ki khun Israel kila klet no ya ki kamba ke ublay ule ha ka jim ke jongki nadu ba kila me nari Egypt ula pelat ki ula sai ki ula sumare ki lenti hadu kane kapor ndai penbantang sau phusni sau pomet ba Moses umdan kila le pop bat kila mane blay thao kalong shisha ke ba ublay usngo si bar syam sngo bhasa tia bat kanne kalong ka jimham ka ba kraw yangi kum ki bangai ha kan ka tasm ka ba thamai ka de ki ji ka yangi ha kan ki sni ba ki ya ki ba khaddo ka jingmaham ba kalong ka nuksa yangi bangi nam sim sting ya ka de ki jinga de ki ba shimet jongi bat ublay nginam sim sting ya ka jinga de ka jongi bat ublay na maladang sim sting kan penlong yangi bangin jangai na utrai ladangim shim kya ya kata ka bangingin wan hasnda jong ublay haki klimat baro bandan haki jat jong ka dingna kan penlong yangi bangin klet no ya ka jing penim ka jong utrai ngin klet no ki kamba lale jengi kumale ki khon Israel de but in pai biang syaki jing subha jang kapate tun si bon ki beri ki balakala ka bamod ki bala pedang ye utrai ki ba atila ka jong ka jingem hanre hadin kap tu kane por ki wan ki jing panchoy ki sedang ban pep jiasang ki sedang ban pep iki prayer meeting ki sedang ban pep iki bible study ki sngo bakala biang ngim da kamle le ngi sumbang gadang biang singanang biang hanre panban ka donu chiki ka sedang ban terkhong kemde chiki ka sedang ban jangai no ublay barka bakado ki pai syaka perthei bat ki pai din no kumbalong kini ki khun Israel bat kan pairu shadu ka jing mane bre thao ki ki jing mane bre thao hakini ki por ki jongi kamre bi kishnai tu idol lani idur bre thao kumale ki weipat ki jaj nyam
ki ba mani ble thao Henry ka jemane ble thao ka jungi ki bangai kalong si sin bangila bo yo ublay hadir bat ki jungi shakman ki jing subha ka jungi jing sultanat ki jungi la kita kham tam bani bangi ublay kata ka dei ka jing mane ble thao ka shithi ki nong rom kalo nang ka bakhat san ngin pule bakat khot ka basaw ko ongkom ne na mar ya ki baro bala tho men barim a thok nang banong ka jing hi ka yingi ken bada ka jing yesha bada ka jing pentingan jong kita ki jing tho ngindub yo ka jing kermen ngindub yo ka jing kermen la tho khnang lo ya ki baro ki ba men barim ki balja ka balja ki khun isala tho khnang banlong kumno banlong ka jing hika yingi ken bangiru ngin snol tho shay kadar baka baki khoni sai kilale katto kala ja katin jiblek om bakila klon plar hakri klaw tan ki bahapo arpus nem ki boy shari kanan ka jingyai lenti ka bajalan bat ka jingyap ka bashirkai baro ke ba me nari Egypt kala yap lot hakri klaw bo Omtang kita kiba me nari Egypt, war kiba khari klauro, kiba bon, kila yap halenti, namar ba kila le persya yo blay, kila klet yo blay, bat kila kanyum, lenti ha kajeng lenti kajongki. Dan nak takadang la tok nang ye kini, ban long kajeng hikai yangi, ha kani ka pateng ke mementam, bada kajeng syak ba kajeng pentingan itu kajeng to, nginduk yo kajeng kerman, bangi mare kani ka tong je kajeng em, ngin so to kan, ba ngiliyo ka baladap ka baladja ka tin ka jong oblay ka aji ka yangi banginam singsting ka jade jengi bishimet bad oblay hanre ngin bat khak ya ka jingai ngin bat khak ya ka jing pan em ba ko mo brelo tho ka tang jing kitap ka jing em nginam weng no ka nginam delete no ka hanre ngin phai shu utrai haki por baro jong ka jing ka jongi bat ka ba khadu ka jing kai ka bangiyo na kani ka jingja kalong ba ublay bangi syakri ulong ublay basngosan ublay ba mabe ublay ba kloy ban sngap man syashkori ka jingduai kat ni ki khun isel kile hanrei ublay ukloy ban mabe ki habo Moses ublay yam lenya Moses ula pan map na ki khun Israel ublay ukloy ban map udang ye tek jutang bat ki bat uklet no ye ki bar bakila le ukwa ken bakini ki khun sel kin poi shari kanan ladangi ru ladangi penrit ya ladai khmat jong utrai ladangi kala ka mamot ni kita ki jing bakla ki jongi ki jing duna ki jongi o chinjublai ko ang ba ubangai nyosin un kolon ndai un yeng pat nang ta unam shong sa ang ta un yeng pat ban un phaj utrai da ka donot baro bada bangi wan ban kerpat no ngi wan ban pendamrit khmat jong ngi wan ban duai khmat jong wan pan mam uklai ban map yangi bat ban sngo ya kata ka jingkerpat ka jongi ngine pule na kitab chronicle ka ba ar ka lenong ka ba hinyo ka ba ngetip baro tin ka jongblai ka lang ka khot ka ba paunam hado kata ka tin jong ublai ka ba tho ka lenong ka ba hinyo ar chronicle nang hinyo ka khot ka saw ko ongkom ne lada ki brew jongai ki ba khot ka kateng jonga kin penrit yeladi bat kin duai bakin wat ka khmat jonga bakin phaino an kelanti baman jongki kum ta tinga snow na beneng bangan ma bigi pop jongki bangan penkhia ya kari jongki ublei ong la ki briu jonga bla khot kta jonga kin penrit jela kadan kam bangin penrit kadan kam bangin duai kadan kam bangin kela ka bamot kadan kam yangi bangin ngin phaish utrai ublei ongan map yaki bangan penkhia ya kari ki jongki ngi ba ublei uklai ban map yangi nak takadaw habangi bakla habangi or ngi kelon ngim de man syong sa angta ndengin yang joj akataka jaka kamangi or nang tangin yang joj pengen phai su trai ban penrit ahmad dul ban trai map yanga ngalap bakla trai tau thamai pat ya ka jingim ka jonga tiha kani ka khlemat ngi pen kunno shwai kani ka benta kadang don sakaway ka pat ka balai ya ka mangin pendap hakini kisngi tiha kani ka khlemat
nga ay ngo ublay namar ka ni kapor ka bakodor ngiyo banya klan ni kaktin ka jong ublay ban ay kublay pi baro hakdang ting tam jong utra jesu bar shwa bangan pun kun no ngin yelait ha ka jing duai he kan kapor ban it ha utrai ya ka jing im ka jongi bade pi baro ki bapet ya kane ka khobor ha kane kapor hallelujah pa be no khmat jame he kan ka jamet asi sin pat ha ka jong jesu ngana ay ngo ime trai bangiyo kan kapor ka bakodor bangine pulai kaktin ka jame but ban tip ko try ka ktin ka jame yaki angi jame but begini yahat ko try ka ktin ka jame pa be snake e bengile pulene ka jame chma ka ktin ka jame ka anti ki khun Israel ko try ri Egypt ter hadu gila poi hanu lum sinai I ke jingja ke ba pher try but ke ba kramela le ko try ki khun Israel ring yu I ke jing ploy ban phaidin ju ki khun Israel ba try ba Moses ujat ang sa phumet nei pan ban kila da phaidin bagra thayu ma 6 year ya ka ban mani u ban ai ke ju kinya ai ngo ha uni khun ma 6 year pa bi snai ai ba kane kalong ke ji ka yangi ha kane ka aka po ha ki por ki ba menta bang kum ki bang in so tho ablay jonga bak jenti jungi bat me ko try bangin da sumar bahang da fikiri lag jong ka jungem ba bangin ya bat me nginam la sting yel de try ningin man berbor hasnda jame ngin shoh ka jat jogding na in shoh ke jat jim bem wat ka khmat ka jame banya slok bat me try bi jonga pa be stingi duai bak jingker khu ai kan to halo kitu baro try ke besung tin ka jame try jis subai bat skam ha ka jinga itu bar ke ma chun ke jinga ke jing pun choi ke jinga ki tma ki aryong ki umsaw ha ka jingi gon talab yaki ni bats khamir jim ka jingi ko try ab kinan berbor hasna jame ab kinyat bat me man la ka si ko try baginam kalan kinam or kinam ha bat try oi kom ki bunsin able junga kom ki bro ha ka do ngidon ka jing dona ba ka jing bamla ba ka jing bambiang ko try ne paling kita ka jing thot ke jongi try bangi bakla ngi kleban phai shme da ka donot baro da ka man sim baro ngi duai ko try menam ino itu bar ka phai shme da ka donot baro bagi ba ati la ka jong ka jing ba kleban kla ka bamot be thau to men ai ka bor ba ka jing panla ka jame can try just ba kodor ban yai ne bat me hado ka bakot kar khu ko try pa lang jame baro basang ba kicin ka jame but I baka bor baka jim pala milala marki kinyai ne ban me ki shakri me ko try ha ka jim ka junki trying elos me ka boram baro ka jing kitna malang shame ublay jehova priang ko try ka jing ye ka te ka jing duai baka jing ka pat ka jungi ha ka kartang ka jung chisungi duai pan kinai baro